Kani Kadai Kabate CTV. Refresh with Umrupa Premium, Meghalaya's drinking water that quenches your thirst. Ni pediang subhai pi syakimat kimat jongani ke janmit sejajan ka shitarik ulber arjar arpsan. Ini khmi shwaya kimat khobor na ke jela. Kaseng ki try truck bat kinong nya truck ka Southwest Hills District ki badan hapok Shatri jongka Meghalaya Truck Owner Driver Association kila hiar syaka shnong Ken Soshan Ranikor ban nok senyang dagi jan kinep rengkat kesong pisa syaki lanot pluk ying kiba lamat ki jingja besungsi hak step jongka arpun riu tarik urumpang arjar arpsan. Ka Jaintia National Council Central Executive Committee lengba ukurwa bala phat do president uba sambormi lengdo. Kala perngem ban perlong daka Black Flag Rally haka henriu terik luber arjar arpsan ha East Jaintia Hills District ban persya ya kejing temu ban penpoi ya kelenti rel Syarilom Jaintia. Hau kurwa uba sambormi ula khot bat wer ya barok ginong senong jong karilom Jaintia bat kamtam ya ki para seng balang banishim mentalang haga rally kapan sedang najan ke school Holy Family English School Cleariat bat ya kaba onsa penkut hakmat ka office jong deputy commissioner bat ya kaba onsa penbut pat da kejing yalang belengkot hakmat durmat jong kiang nangba. Ka New Trap Border Dispute Redressal Forum bat ka kong Banikas Laban gila lejban IT da kadorkas sya u Deputy Commissioner jangka West Jaintia Hills District u AK Singh da kajing kerpat ba unia kren lembat ki Borsen syar jangka West Karbi Anglong District nagbentaban wengno ya ka ejahar balamudui persya dagi pai Karbi Hajri Kendeng Police Station persya ya ka kong Banikas Laban ka balong ru ka kertong jangka sen Kongres ha ka election sya ka Jaintia Hills Autonomous District Council ka barang syudep long shen. Kaseng kasih kami kalau penlong ya kejing mare marathon sarong la ka jong run ha ka ba gidon gijing yakop kiwa 10 kilometer batsan kilometer. Kani kalong kum sibenta jong kejing rakhi ya kalengko sispa arpsan senam jong kaseng. Gidon barok syajar lais pangut kinong sibenta ha kani ke step kabalas dang namadan waking jong kaseng kasih hajaya. Mentapat kimat kubor na kelengkeri. Om Dunai ya ka henriu pongot ki kena school jongka Sri Chandpur Primary School Hanalanda Bihar ki bala kempang hadin ba ki bam ya jing bam siteng sni hak ba pun kila kem jing pang kpo bat pre ki bor penya kila sedang ya jing token bat kila pha ya ki nomina jong jing bam bantes bat ban pentikina ban bot dien ban kamperking ban yadana ki jingja hadin hapur ki Sipai Border Security Force kila kem ya khatsan ngut kinong Bangladesh ki bakentup ya ki kintai bat ki kena bakilawan rung bean syari India ha Tripura harengkat laingut kinong India ki bayarap ya ki nalor kata ke BSF kila kurup ru hadu arpo hajar teli ki dawai yaba ki basyong dor hadu arklor tingka bat ki wei ki mar balakang ke bapen ken shushu ya ke jing perking jongki ya ke kambe ai ha khaupot ki pulit ke Bihar kila penmi ya ka Naka Alert app ban penbha ya ke jing ya kun persya ya ki kamrunar da ka ba ai jing tip ha ka por ba shisha syaki bor penya ai ha keleng ki san phau tam ki jaka ka app ka temu banyada na ki kamrunar ban bot dien ya ki por bat ki pulit ke jubab ban pentikina ya ke jingle ke bastet ke ba ajing mentoi ya ki bor pahara bat ki kam khai ka sarkar Rajasthan kalapan kiu ya ke Tribal Development Fund syaka syajar news pa san folklore tingka ke ba penlejumut ha ki jingtai ka aikam aijam bat ka jing penek pensa ya ka lariti katto ka ni jing temu kentup ya ke jing hikai ya ki sap kajing tei ya kijaka sa jing kan mau bat ki program a jing yarap ki temu bat kentiu ya kijat dan riu lom ki kan hon pelaj im kila pelaj im ya sau penyongot kinong trei haduk menta hadin ba kajing tua jong ulum sop tha bat yor kala len shop ya kijaka sa jong ka BRO ha chamoli hagba kijing persyang kidang ya syakmat ban wat ya ki prangut ki badang sa
ki kan hon trekam na sun bat ki kan hon na kendo ki trestom wat apdeng ka jing hap slap ka bajur ba ban penti kena ya ka jing pen kan rea ya ki da ka basu ha ka singi kha ka ba nyup san sinem jong u menteri rang ba jong ka Bihar Nitish Kumar ulasam ya ki siti jongkam syaki san phukhandai hajar arpu prangot ki noi kai da ka ba itu pat ba ya ki kum ki nong tre jong ka sarkar jela saya kawai pat ka jing penrungkam labu banlong haka khandai tarik ulber haka ba sahan rifun reu hajar ngut kino hikai kinyo yakishti tungkam ka jing pakhang snong ha farangi pete Karnataka kalasdang halor ka jing bumle ai jongki pulet haka ba day but way khna school class 12 ubala jar ngai ubakerteng u digant ki nong ya ki suba baka don ka jing le thok bat ki jing dowa ban le stat kat baki pulet ki la penjur ya ka jing talasi da ki kenhon bakar pang mentang ni pai syakimat kubor nakal leng ka perthai kadaka kala yo ya kal air ka bajaklia tam ha perthai ha ka sing sejan ha ka ba ka air quality index kala ken kumba ka jingma ka ba bu jingma ka ba kraw ya ka kot ka kya ki wei pat kinong ba ki ba ka jaklia ba ki kan thup ya ka Beijing Tashkent pat Baghdad namar ka jing jabo kal air kadang long ka jingma ka ba kraw ya ka kot ka khia ha ka purthai ka jing ya brio na ki artali jing bthai bom ha Bukavu ka badon shapang mi jong ka Democratic Republic of Congo kala poisya ka kan ringun hapdeng ka jing ya kan at ka badang yai piteng hapdeng ka sarkar bat ki le no M23 kajing kalapan sniu shu ya kajing long jing man jong long breu man breu hakaba kajing akan at kinang kiu bat kajing persyang jong kinong yalam kiale banwanra kajing so kijing yalang ki bahe ki bakershan bat ki persya ya president jong South Korea u Yoon Suk Yeol bala sha weng shuki kila long hasul hapdeng kijing akan at akasan hima sima dak bak milenti badaki spa hajar ngut kinwan ki pulet ki lapha reu hajar saus pa ngut ki officer na ki benta ban telakam ya ki pai ba ka Taiwan kala penjari kendon ya ki nyauteli ki skol ba jong ka China namar ka jing kaliang ka jing yada da ka bakhang ya ki jing ya kaliang jong ki jing pule ban yada na ka jing light to ki but technology ka bala ban mi ki skol ba ki don ha jing ya dai bat katanat ya dari jong China ka ba penmi ya ka jing tieng ya ki kam sintiat bat ki kam ya le persya ya kali u president ka United States u Donald Trump ula ajing mot ba u president ka Ukraine u Vladimir Zelensky kwa ya ka jing suk kat ba u kam ba u Putin u kloi ban pun kut no ya ka thma ka jing lang ka bom ya bet jing mot jong ki ha White House kala nang kiu sha ka jing ya kren khlut halor ka jing kersan jong ka US bat ka jing sange ya siat pat ka Russia ki he sarkar jong ka Russia bat kilat pathai kubor jong ka sarkar jela kilar khi ya ka jing ya kren ka bajur bha jong Trump bat Zelensky ha ka ba ki shim ya kani kum ka jing job jong ka Moscow ki paralog jong Putin kila yaro ya Trump namar ba ulayani persya ya Zelensky kat ba kinong yalam ka Europe kila kersyan ya ka Ukraine ka balawan ra ya ka jing ya per jing mot bat ka jing ya pat ha ka san hima sima jong ka perthai hadin ka jing ya kan at ka bajur bha jong Donald Trump bat u Vladimir Zelensky ha White House kinong yalam jong ka Europe kila pen scam biang ya ka jing kersyan ba klam sange jong ki ya ka Ukraine bon kila pen kesan baka Russia kadai ka nongle don bor da ka ba kular ban beteng ban yarap bat yateli bat ka Kiev ka jing bembiang ka ba ma Kenya kala nang jur shu ha ka ba R.katsan million ngut ki briu kila syakta na ka daw jong jing bembiang uslap bat ka jing hiar jong jing ri jing dok lakmi lenti ba ka jing long jing man kan nang kiu shu kabala ban kata ya ki R.pra million ngot ki brio nado ubnai leber hado ubnai jemma
ki leno Allied Democratic Forces ki badan ke jingye dei bat ka Islamic State ki la peniap ya arpulai ngut ki brio pat ba bat rabor ya ki pongut haga thain mingi jongga Congo haga ba ke jing thambor ki la khamjur ha North Kivu ki la peniap ya khat nyung ki to ki long ki man ko blai